Haga jing persang ban kenteu ya kinong seng kam lade ban yo ya kalat ban pen ipat ba ya laki sap ki phong ka grow together. Haga kendai terik ya yong arajar arpusan kala peli pat ba ya ka yo ya de ya thit ya ka bra tip kum ka spring wonder sale ha all saint halls shillong. Ya gani ka yo lawan ban peli pat ba da ka kong marble lingwa branch manager jong ka apex bank Maukhar kabala long ru kum ka kong san harengkat ka jingedon lang ki nong seng ka grow together kata ka kong ibalabet senrem bat ka kong Susandra nong kendri nalor unong aiboy uba John Kennedy nong lan. Di nakalian na ka bangdu, bani nila bani day nila bani arap ya fi through financial assistance. Nila bani arap ya fi nakalian na ka bisa kenapa pi pila ni ay ka bay seng. Nakabenta jong pi. Tebuan ni beliau ki bawan sopo ka bang ki kili nga makapor ki ki ani nga ngakwa ram. Dala na kili ki kanu karam pi ay ka mo piman. Di jing sisa man kapor pi piwan sopo ka bang day gawin pi na sutu ka day ba. Pihak bandon kajing ken jing dia shua na liang jong pi. Hadir lu pila de ken pi ban sung tu kan lu pi dan kam dan piwan syakaban. But ka sorkar ne ka pun lah kajing arab ka ai na liang jong ki. Menta pila ban apply ye ki subsidy kajing arab na ka sorkar through ka PMEGP scheme. Haka ba pio atusan persen le lai tusan persen ka subsidy. Kata ka jing ai jing arab na ka sorkar but kumju ru ki long link up with the bank. Kumju kita ngai ibun ki bati sintiu bai naliang ka agriculture department na dan ka soil department bun ki department ki dan ban ai jingerap pi. Di kuntaru ni na pin seluruh ya pi ba pimdi ban tien tang siong ya kapang bar khat la phet lot la tien. Yong ni kiwan ban ship no ata pisa jemi. Ni wan hang ni ban yarap pi. Di ki kot kisla rupun ki bri ki ong ani kapang ti kala pambun pelat ki kot kisla ki ba mla shu ban sung thu hindrei ka jing ka kawing ni ban sung thu kat parang mi ki por ki ya ni ka bang kapan ya ki kot kisla kat pun ka jing dong kam jok ka por pemerintah. Hagani ka yo ki don kumbasan po artali ki dukan ki balawan na keleng ke district ban pen i perthai ki jan phong ki bala sohi ki tiar ki bala penwan dorhi nalor ki wei. Haga jing ya keren baru ba John Kennedy ulaong baga jing penlong ya gani ka yo kalong ban kenteu ya ki ba sengkam lade khnang bakin la ban pen i shaka perthai ya la ki kam ki ba kilale bat kumta ula kerpat ki weipat ki ba sengkam lade ru bakin snok tilang khnang ba makiru kin la ban kenteu susu ya la ka kam ka bakile ka jing temu ka bangi penyak ya kene ka yo ya di thiet kalong ba nginlum nginlang ya kini ki briu ki ba seng ya ka kam jolojong bakinwan hakane ka jaka kenang bakin yo ban pen i ya kata ka sap ka phong ka ba maki kidon la kalong baki shat jing shat nalaye nalasam lani la kalong baki ki than jing than lani la kalong baki thung ya ki sentio kumno ban pen pho yu sentio ada dei ba pimdan kasap kamut pinum la ban pen pho yu sentio tinang ta ba pinle ru ya ka business te kania kai berkhot ka dei kasap bakidon te takadaw ngikwa bangin khot ya kitu ki brio om tang ya kini ki bawan hang ni te henry ngi apil ru ya berkhot lada kidon kam ban snok ti kum kini ki ja yo sobha ban phun how number pra lai nyo arsau iwei kendai sau kendai ye kembang tu li ai thai ki dukan ki ba dan hakani ka yo mentar su jing shisha ngi kat kum ka list ka bangi la list kidon san pusan stall henry kato kat ni pendapat ki la pep no na kidaw bam lakyar te ngi wan no kumba san puar stall baro ngiyo ban bu lani ban penithu syakipat ba ya ki mar ki mata jongki bat ki jing thiet ki bamaki ki wanra hakane ka yo kabla ai kerteng ka spring wonder sale na ki we ki district ki dan tang na boy nari boy district bat na po jantia te sotonat habaki wan tingi khmi lenti ba ki we ru kinyawan banyas no akti bat ka kunhun grow together hatu kan ni ka sien ba kanu la pen ya yo company ka yo menta kani ka bamenta ka dei ka sien ka bapra te hnyo sien ngila de pnya te kani ka dei ka sien ka bapra
Tekan ni kayo kasdang mentah kasngi kendai terek kan kot la sngi thok dieng khatway terek. Kadon lai sngi. Kendai shipo dot khatway terek. Habatin pej bahagi kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.